kene kadai ka jingki kepala ke hapok ketika jelah Assam hapok ketika distrik Kachar bat kene ka jingki kadai baki paiba jaga ketika distrik Kachar kila demand ya ka justice dan kila demand banwat ya ka jingsha halor ka jingsha penyap ki arngot ki khar Assam kebalik nya trak balik penhak mar hapok jelah Mizoram bat ki ba klemon pai yeng su namar kila sya penyap balaang ba menta ketika surak ba national highway kabayat ling ba Silchar Siapa ka nang ba Aizol apa Mizoram ki pai ba Assam kila blok sendan ya ka te ka surak ban dawa ya ka jing shisha le ka jing sha penyap jong ki arut ki Kharasam apa ka te ka jela Mizoram bala ang ka jing sha penyap jong arut ki Kharasam ke bala libu mar apa ka te ka jela Mizoram kala jia haka shitarik menta ka tayo benai Fabrius nam arajar arkuar apa jela Mizoram bala ang ba kini ki arut ki Khar Assam ki ba mod ban ibu mar support jela Mizoram kila libu ba anda kila wan pai klem la su ban po yeng ba kila sha penyap kila sha short clip haki beri ba itu apa ke jela Mizoram balaang bana pedang kita ki arngot we u driver ula sha dong pathar itu itau su ndre we pa ula light pad na u handyman ula light pad ndre ki pulit Mizoram kila ya ban kem na pa utau handyman ba kila ra support thanat ban tokin ya u halor ki eki daw ba ki ba sapelong ya kita ki beri ba itu ban penyap ya kita ki arngot ki Kharasam hapa ketika jela Mizoram balaang na pedang kini ka arngot hajing syam dei arngot khlat tong u wei ba khlat wei u driver hendrai u handyman u klem sha penyap hendrai nakalian sekini ki pai ba jela Assam la demand bakin wan ra no dan ikin pelait na ki pulit Mizoram yu tau handyman kena bakin yo ban kali benia bakila ang ru baka sarkar Mizoram kadi ban seo ya ka bai lut bai sep lane ban seo na ban ta ka long yeng jong u driver ubala sha penyap hapa ka jela Mizoram